KKHADC kelapan benar bakal ada banjir di Sau Pau Teli ki kenhun nong wat benia ban wat benia ya kajat benriu khasi bat kariti dostur kaktian kathalit bat kasensyar khadar bat kiwe ki jinglong kerpang jaga jat benriu na kalyang chairman ke research and development committee jangka council ba Karnes Soshang kumju ru udkhot ke committee Dr DRL Nonglat kila thu ba menta kila don laki jong kinong wat benia bat kumta kinom dan kamshu ban shania hakijing wat benia bale daki kenhun nong wei kwa ban tip speaki perlop ba nakalian jungi ka news council ke isi jungi di lelak ban pendat beta ke initial stage ngelak banong kebenta keba sedang keba layo ban court ya ke interview ya ke application jungi proposal jom ki researcher ni labu ya ka tarik menkut ya bantap ki proposal kalau arko tarik jong mentau benai but nila kodru ka tunjuk tarik jong mentau benai ya ka interaction but ki researcher but aka arko tarik lasyam ban screen ban finalize ya ki bancak bentuk kami research jungi bat mentah kesini hadim bangila jid katuk ni dibalik ya kami research nilai kendu lang biang ki ban ai katuk kini cerita badot kam bat nilai adab bat ta ki na dong sudong bat kabasa mentah kalong sertang pengin I know ya ka appointment order iki begini mas sedang no but kita kiba deban ya ini research tolong ibu sau benai pendat ini but hari ini ki sengi ini kita yo nakalian jom ini scholars orokoi bahkan tobi ki professor kan tobi ki lecturer tobi ki scholars bawan feel prepare kiba bahasa jid akan diga thup mandai research te nakaliam junga ngapan pau jing ai kublai yai honorable chief minister jungi korat ke sama wala ai ka fan pengin yo bandai research jungi terpang CM belum jungi ba penyat sing bala si magji kli bar ki isi bar ko we nilala ban yarai ban penyat chakmat ni ka research kerpang aku ban pau jai blero ni por ki ni member jumi tetap ki member jumi ki don lagi jom ki kami ki bakhia do kata ki don ki university don por college ki don lagi jom ki kam but kila penut por ngalak menong ngam julap pa ki profesor joni kinsyang nadu ispoboje adu prabaje men dan hasngi bobodro kumta menta hasngi ru nadu lai baje adu mentangi dan dot ni ban berkat pendat ikam sebenarnya aku beli ki bar ko bada ka pengilala ban poi sedu ini ka menta kalau bang ingat maka dik satang ke kamram jong ini ki scholars ini ki researcher iban pendap kala jong kamram rena kalian jong komiti hadu menta kala banong bang ladap ya ka benta ka ba kong santam but ka ba buat nang ta kalong ya ikam man budin ikam bagi iban le bagi but ka instruction ng po support lang idot kap but ka ba kadu kalong habaki submit i propose jungki lan ibu pusal ka penta kalau meng syong bat hadu peminta ya ban pentikna ya ka jing pendat ka jungki ka research tenga ini ki profesor jungi ki member jungi ki ban percaya syu hawi de berkan nilak not bijitmu menora not ka polisi ni kwa penitu ipi tang bui i hakani ka por bagi
ka turn out lan ka jingwan jong ki researcher lan ki scholars ke ban kwa buat cerdik kalau long ka nambah kebahagiaan lo kata lah orang. Kedai pun buat lantai bat ke grup bat ki simen. Long ladak kain individual lah paling sepa. Nomor dan di grup dan individual. Ringi kain baik kawai ke proposal. Kedai pun lagi proposal. Te ni perkara balik yo lesekan ni lesai. Kan long ban ka jinjok bakrau ya kenika research ke jumi. Te lada ini ke research ini kalau kacing job sih ini perkara banang teng bangin bu nak polisi yang sara isi buat kamtam dah saya kau kasih kan ke komiti tu perkara kamta kilawan ke ideas lagi membajungi ba let's say kau kasih kan long nak ke center of research boka ke HDC jungi kami shoot tangka tenat komiti kebatang ki membawa rangut bila panlong nak ke research center terkemud bila suatu kan nungut la involve iki scholars dan kini renowned scholars ke ba involve ban ni pek ban ya cermat ya ki proposal lani ki research ni ban ni kwa ban tu ipi dang bun sipun ba ki kamba ni dang don ban ya cermat antara ki research ban bahasa su ini ditang berit jik sedang berit tetapi tik bina kadang sibun ba lari kipat ba mata ki kena kita katu dang kampatkan mau ya katu empatkan mau pada belet saja katu belet te kini baru khoi lara ngidon por banang trai susu banangnya sekarang ba ladang ila wara dang polisi kawai ke isi dan kawai ke isi kamputan banyak yang research iba karena sosial bila itu kemat joki yang kapor sepang kajing yad sepang jong ketika yang terekam ke research committee jong khas health autonomous council lesi kaba ki palba ki don kam bantep kalong ya ki phang ba ki nongwat bnia kin tray but ke council hi kum kanong ri nong sumar dan ni guardian ye ka khandau ka siap ye ki snong ki hima ye ka culture ye ki riti ki dustur jong ka jaj badu khasi kala bu ye ki phang bat ki phang ban rap ki bedai hi bat ka jaj ban reo but katu kan ni ngala man kedai kan ngapor nak kam ta gejik te jok ki pai ba ki phang ki bedai bat kan niam ka rukom ka shongkha ka shongman ka ktien khasi bat ki ktien tnat jong ka ktien khasi nak ta ki kur ki jan jong ka jaj bendu khasi ka rukom sunsyar ye ki snong ki hima ki ilaka nang tade ye ki hokkiriti lande ki ka dor jom ka akor ki bang ila ban ong haki haga tinang wei ki values jom ka jing hikai ki longshua nang ta ki don ki phang ki bedai bat ka jingen nang ta ka rukambat khandau bat siap nang ta ki kaput ketem ki tiar tem nang ta ki jaka donam apo jang ka briun nyotrep nang ta kum ki mau bena nang ta susu ye ki hok hiar pateng dan ni ka rukam hiar pateng apdeng khasi nang ta ki don ro ki kam jang awad nia dan ni ki research project ki ba long ki bedai bat ka jingsna ki kam balasna ki jingsna ki balasna da ka kti nata ka pam kati nata ka kam sumar pang jong khasi nata shushu japang ki lu krau jong ka jaj benrio ki ba la letno
kum kisim khasi but kum juro kinoelam jong ejaj bri kum o Reverend JJM di Khalsrai kini kilong ki phang ki babon ya ki ba kini ki kumba lai popra dan sau pongot ki nongwat bnia ki ba ke research committee kelajit kin trai to kita kilong ki phang ko ipat ka benta ka ba let's say la banan ki ba perkhat ba kini ke committee kalong ka bala shu trai mukmak let's say kam da dan ke jing perkhingi ki nuki rukam le jong kawat bnia kam dai kum ta ngi lam tha ban bot perkhing yakir kam wat bnia apa paka lane ka standard methodology ka baki nongwat bnia kitab baki dan kita ki methodology ki bangi hab ya kaban tha iki ban bot perkhing don ki ba yaj da ka ba ngitep kawai niki rukam ka bangi khat ka MLA style dan ki ba buat ya ka APA style dan ki ba buat ya ka Chicago style ki ba ngakadau ha kena kapor nak benta jong kitu ki batip ya kawan benia om e ki rupai ba hendrai baro ki nawat benia ki haban buat kat kum ka phang lan topik ka bedai bat ka jilli wat benia la kalong ka history la kalong ka ktien la kalong ya ki tiar basnada ka kti la kalong ya ka ruai ka siaw lane la kalong ya literature lane la ka yedai bat ka science lane bat ka anro ki habot ya ka standard methodology ka bedai bat ka jilli wat nya joki nang ta shu karukam ban bu renti kadai bandong ka ba paka banda dei bandan kamat phang bandan dei bandan ka jing thirnia ka ba nia dei ru bandan ka jing penkut nia ha ka ba la ban lab ba kidan ki jing syam ki bat mai bat kum juro ki jing ai jemut lane recommendation yakinam pule ki bala ru bandong ki jing mentoy ki bakrau sibuan ya ka council kini ki jing trai lani research project lempep ken salong ki nongrem lani ki materials lada bu agak tinawai ya ki ba ka executive committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council kala ban pensyong nongrem ha ka ba wanra lani penlong an yakinu kinu ki benta ki bedai bat ka jing embryo hapo put usam jong ka council kabamut lada ong agak tinangway ban codify yakiriti ki dustur ban nong an lani ban sandur yaki policy trekam jong ka council te ngingit skam ba kenika sinjam baga council kala sim kan long ka jing mentoi ka bakra om tang ya kitu ki bayo ya ka jing arab ndrai kham tam ya pule bate ki jing trekam jom ka council kita ki long ki ba ni ki nanti kum uso jong kenika kini ki research projects lo ni ki kam wat bnia ba research committee menta ka ai si gitu ki nong wat bnia pi ka dis council ka sem jing e sipun ban codify la ni penlong an ye ki riti ki dustur jong Khasi ka daw ka long ba pon sen la ju pensyong norem ye kinu ki jing tep na ki reports na ki jing tho na ki kot kislam balatho da ki officer jong sarkar nong wain dai what iki customary laws ki an ki bedai berkeriti ke dustur jongi ni hapsenia ya
ke Harvard report ni hab banchania hakikat jong ukit kantle to ka jing tho jong AS khong phai ubadai u akhia jong ka jaj bereu kala yarap sibuan andai kidam don khliat menta tho sipang turut singru ni habat pej pej jing tho jong kinong wei sipang uskap siem ni hab pej pej jing tho jong kinong wei tikumta council ke i ba kini ki jing tho teng teng kilong ki banno isinian tikumta lodan kam ya kawat benia de ki trairi sapang ki trairi ban puliro ya ki da ki trairi ban penlong an ya kino halor kawat benia barale de ki trairi na kata ka council ka sngau ba dan kam ya ka bakum kini kawat benia bat kini ka komiti ka ba kilajiet ya ki khot ban mi khmat na ki district ba phero apo jong ka jeli jong council knan ba nila ban sutho ya ki jinglom na ki dong ki than baro apo jong council